Kajingai kublai fi baro ake kerteng ke badan bor. Barga ba im ga jong utrai jongi uji sukres. Utrai juga beneng ba utrai juga kendau. Uba syong ke khet uba sensyar. Uba peniat ye ke jingja kat kum. Ka jinga tulupa ka ktien ka jong ublai. Dan sibon ke ke bang ide ban ye benta. Ka bang ide ban ye sam na ka ktien ka jong ublai. Ka baran jisno. Barga jingja ki bajah ka pyrthei katkum ka jia tulupa kani ka ktien ka ba im ba ka ba don bor ka jong utrai ngila jankut usnam arjar arbusa ngi pen kre ban rong usnam arjar arbusan tut ka jingwan ka jong utrai ngam ka pyrthei shaka jingmane bleithaw ka shiti ka baar ka jong u apostle Petrus kalanong ka balai kiri khot ke benengong ter yagani ke shiti ke baar ko heb ba iet ngat kho mentah phi ba hab ki baro ar ngapen ken roy ike jing mut basngur jong phi daga ba pen ken mau ken yapi ba phin yo yai ken mau ye ke tiktien ye ke bala kren lupa daga ne sulupa ba khoj ba ye kata ka hukum utrai ba unong pen em de ki apostle jong phi kinang ye sulupa syakri ke jong ublai ke apostle ublai ula pendan kami ke bikin syakri bikin keren ia ke khubor bani alap bani thulupa nang takong dakaba fitip ia ke ne ningkong bahagi sngi ke bakhaddo kinwan kinong keren ben daga jing keren ben ke ba yai karkum ke jing ko abrai lagi jong hi aksi bakhaddo kinmi kinong keren ben ke ban keren ben syapang ka jingkolari ka jingwan pat ka jong utrai bagi doong hangno kata ka jingkolari ka jingwan jongo naman nadu kabakita ki patmen ke yo thiano ki baro ki yaisa kumba ki julong nadu mendang long ka pyrthei shano kata ka jingkolari ka jingwan jong utrai mentaru don sibon ki bakli shano kata ka jingwan ka jong utrai kito ki ba jualap e ka jingwan arsen jong utrai ki ba jualap kala ka babot no ka jingwan utrai kala jan pyrthei kala jan kot menta kiyo thia ki ngam ha ka jing snobha pyrthei kila phaidien no na utrai don ka jing phaidien ha ka ni ka kenta ka ba khaddo jen ka si ka ba khaddo don ka jing kenria no na ka nongrim joga jingat barabal kenria na ka nongrim joga jingat kana ka je be ye ki jen ka pyrthei kaja kersum kaja telun barki jong kani ka pyrthei shano kata ka jingkolari ka jingwan ka jong utrai bagi dong hangno kata ka jingkolari ka jingwan jo shano kata ka jingkolar kar khabasan namar kila klet khanang ye gane bala julong ki beneng namen hendai barba ka khandau kalane lang nakum badakum daga ktinu blai daki bakata ka pyrthei ka min kata hawala pen slay ka da ko kala jotno kani ka di ka jing pendep ya ka ktien ka jong balai nawa yalap kala ka bamot one pine show balai henry ki pajba kila pelong kambiria kam ka ai ka jalap jong unawa kim sim langit ka jing slay ka lawan Henry kita ki beneng bagata ka khandau ki ba menta ki long bala rakhi yaki dakata ka jo ka ktien bala krende ki brio ka jong balai ga up ka kher ka sngi joga jing bishar ka pyrthei yaki bala rino shaka ding yaka sngi ka jing bishar baga jing penjat no yaki ki brio ki bom rio balai kumbakala ja ha ka por jung nawa ka jing bishar ka up ka jing penjat ka up ya ka pyrthei jo ka jing bom rio blai henry ya kani ka way wat klet ko heba it ba ka way ka sngi kalong baru try kum syajar snem bar syajar snem kum ka way ka sngi utrai umle tu syapang la ka jingkular utrai umle tu syapang la ka jingkular ka bay day ba ka jingwan ka jong balai ka no ka jing pentut dan ke banyo ke jing le tu jong utrai balai ke ke jing pentut henry ya sha aslam bat phi ubam daman yano ru ban jotno henry ba baro ken poi sha ke jing kala ka bamot
balai ka don ka jing pentut ka jingwan jong U Trai. Namar ka don ka jing Yaisha Aslam ka jong balai. Balai di balai uba Yaisha Aslam. Yaisha nakam da joga balang. Yaisha nam da jonga bat jabi ki briu ka jong balai. Ke bola bensyat ka kam bani alap ka gospel lama umman baka way do bersim kan jatna. Way U Trai Yaisha nakam da jonga balang nakam da jonga am da jingi ki briu jong balai. Ula bensyat ka kam bangi nyalap ke gospel jong U Trai Jesus Christ. Yaisha ru nakam da jong pi ki bampat kala ka bamot. Umman bakawir ka man sim kan jatna. Henry babara ken poi syaga jingkala ka bamot. Pentut ka juan ka jong U Trai. Katut ka juan ka jong U Trai. Namar bagadon ka jing tut ka juan ka jong U Trai. Ha ka jaga bagi briu ken kala ka bamot. Kila nang kenria na penban na kanang rib juga jingat. Ka pyrthei kala nang paidin na ublay. Ka Bible ko ang bagata ka sngi kanaman limda Joshua kata ka jing paidin. Don ka jing paidin ka jora ka pyrthei. Hakini ki banai ki balalit no. Habala kalida wew syakari chong ublay. PE kum no snam arjar arpusan. Kata ka jingkali kalawan ra. Ika jingkit khli ban duai nam daw sam ajar arpusan. Kabanang pen kre aga jing duai ka jing puli Bible. Syaban rong susah ajar arpusan. Ublay ukran jur naka kitab Exodus lenong bar busau. Ka jing pentemai ka kular ka jong ublay syaka jebr Israel. Bar ka jing khat yu Moses ban ki yu Shillong harap. Moses ulali ki yu Shillong harap baru Joshua berkatu kat ni. Kirang ba kilali ki yu. Marsane ki yu Moses Shillong harap. Ulo juga buram jong balay ulo tap yu to ulo. Ublay ulo an hiar to ulo. Baru Moses ula ja how to ulo maka jing dan ringkat ka jong ublay. Ka kitab Exodus lenong ba arpusa agor ka jing khat si ulo. Horab hajan bekut jong ni usnam ka jing khat jong U Trai syaka jing penkentang syaka jing doai. Yang in rong syaka jing doai. Yang ingin rum syaka jing terangkat ka jong ublay. Ngin doai kambun, ngin wat ka khmat jong U Trai. Nabangim ti ubakum no snam arja rabusan. Ka kitab Exodus lanang ba arbusan, arfun reo, arfun yo, arbupra, arkanai, laipo way. Nyaw tali kelenong. Hapo jing nyaw tali kelenong. Kaya thui ka jingja, katbaw Moses dang dan hutu ulo. Ublay ay, ya ka dur, how Moses ban peniyang ya kata nakal. Ban peniyang ya kata nakal. Ubut khai ki ban rai ki jangai ngo. Wa ai ka dur ban shnai ne kata nakal ka balong ka jakasyong ka jong ublay. Happening like jong ki priyo. Kat bau Moses udang dan hunulum juga jing penpao. Ulum juga jing yo priang. Ika blueprint ke pattern ke jing produk ke dur jong ke tak banakal ke balong ke jakasyong ke jong ublay. Lasania haki anmut kenang alam juga jabr Israel hatra jong lum harap bakin nang pej ika jonan kami nu pajba balawalam nu anak ying julong brah ki pajba ki wan sigri kenang alam namar ke jing pentut jong Moses banwan hiarulum ki mtip ke ibala jayum Moses kataro man la ap shteo klaman artayo klaman laiteo klaman ngimtip hadien kanu singi kana tayo kim la ap kiong yo waran bagi kana yalam yang in tau blay not the way ngimtip ke bala jay Moses ban pen pai beng ishir Egypt haring kata waron la pa lumi ke jing aingu bano ra ke jangu ke lawan ra ke siar ke sa ke bala yo nari Egypt ke la penom mi umasik siar ka Bible gitu ba ke lele ka ke yang ngam ke jing jersey juga jing jakhalia ke jawa ke le paide no blai ke le money bleithaw ke le pen sniu yala di blai Ukraine Moses haulo Moses lihat keluar baru upai lang jong me bala malam negeri Egypt ula pen sniu yela dia kila pen sniu yela dia
Tungin puli na gani kitab Exodus kalau nang ka balai pui. Hayu bagaktian jo trai kayo tro ane. Lenong balai puar kitab Exodus. Tihaba uta upailang ula yo ibo Moses ula tuat banwan hiar na utulum. Tuat Moses banwan hiar na ulum. Namar kajing pentut kajing wan kat no jong Moses. Upailang ula ilum lang aran buang to yeng to thau balai yengi bangen le sesua jongi. Don kajing mane bleithaw ka pyrthei. Don kajing mane bleithaw ikin nongelam ka pyrthei. Don kajing mane bleithaw ikin nongelam niam ikin nongelap gospel. Don kajing mane bleithaw ikin politician la pelong belai yaki la thau dur belai yaki nongelap gospel la mane belai yaki la pelong iki kum ya ublai la ra iki kerteng joki la mani yaki la kham keng kor iki bani ublai utrai nong penem Jesus Christ la penieng durmat durbelai yaki politician la mane belai la yaki kum ki nong penem kum ki nong pelat namar tot ke jingwan U Trai ke pyrthei ke dan kam ke jing penem ke jing Arab ke jing pelat ke jing gerku ke jing sengan ke jada namar batut ke jingwan jong Moses ki khon Israel kimla sha kim tip ke bala ja kim so sengan hang trai lom harap yang tu thau bla yangi banai sesua jengi lani bani alam sesua jengi naba Moses to brio kainu bala walam artet ingin negeri Egypt ngim tip syu ke bala jayu tiu aran ula ang tu lao no ni ke jingdang siar kita ki skor ki tengah jopi barki kun sedang jongpi bak ni ki kun gentai jongpi walam iki hanga tiu to pat lang boro ki lao no ike jingdang ki siar so skor baki la walam hau aran kadang ke jing pelut ike jing don jing em ngi kesengi ke jing pelut ike jing ker khu ke jong oblai ki khon Israel ke la yot dari Egypt de ke jing ker khu jong oblai wangan pen buria ken hap siwi ke tu ke jing trai jing kta barok ba pila trai hari Egypt ngan pen buria kinong Egypt kila ai kiksa barok kila mir ngat bagaspa nang tai Henry ke ni ke jing ker khu ke jong oblai kala kelah balik siar kila pendon kam bakalah dan kajing pendon kam bakalah ke pisah ke tingkah kajing kerku gejong oblai kala permi iki mot bleithaw kaleng ke jaga kala wan ra kajing manik sud ke ri kajing tim lapan ngam ke pisah jong kajing kerku gejong oblai la permi iki bleithaw blai ken sha kajing mane iki ding si kajing le niam baken sha ke baken jak sud kabara jing tim ra jing yap ke ri kajong kinong yalam kala yalam ban pen pai dien ya ga jat ben rio ya gi brio ga jong oblai tu pai lang baro kala yalau kala walam hu aran habula priang ti yaki na kekti juki ula penlong dur daga atiar baula tha khun masi daga masu san kala ong uni ulong oblai jong me a Israel ubala walam artet yeme negeri Egypt uni di oblai jong me oblai shuthao de beli nong tha la pelong beli ye ge jing thao ha ge jaga ban mani yu nong thao la mani ye ge jing thao dor kinsha ka pyrthei la penyang ye ge dor beli kinsha ka lenge jaga ka jing tim ka ap ye ka pyrthei tiabo aron ula yoi ya kani ula teye ka duan khamat ju baru aron ula penmenau doang la syai kan long gajing khawai U Trai uyalam bakalah yo pai lang jong U Trai la syai kan long gajing khawai U Trai kan gajing sengkerpan kajing mane blai bakerpan kajing le niam bakerpan don kajing le niam ka bakin jak sot ka ri kan long ba ka jala gajing ha ka pyrthei don kajing le niam le rukom ka bakin jak sot la pen khi em ni kajing le niam bakin jak sot kan jak rai kamu rajing tim rajing ya tela dang step kela ikhi be kela knya ke jing knya than ba kela walam ike jing knya punya sok
anda kom ta ki pailang ke dia shong ke dia bam ke dia di ke dia bam ke dia di soba bakale yeng jot ban yale kai ke jingale kai ni ke keren ke jing aurea ke jing klem ke jing shong kha ke ba jersey ringkat bakale ke jing mania blay ke bakin jak sot don ke jingale ke ba sang ke shong kha ke jersey ke aurea ke klem tu try ulong ho Moses tu kilet hiarno na ba utau pat ba jong me ubamela walam dari jep ulapan sniu yala dia kilapan sniu yala dia Namar batut banwanu Moses kadang kajing paidien dan kajing mani bleithaw dan kajing aurea dan kajing klem dan kajing jersey kasongga shaman dan kajing pen sniu yala dia lapan sniu yala dia upai lang ulapan sniu yala dia dan sibona peleng jubi pira pen jot yala kajong kajing yam dan kajing yam kabajakhlea kabajabo kajing aurea kajing klem kajing baman kajing mani ksot kajing mani bleithaw kajing penserwai kajing kerku gaspa kapo kelaya sakamano koloi na galinti ya kabangala hukum yaki kela paidien karan ka apostasi kajing paidien kajing ken riano anda kadang rem juk nek kelaya thaudur kon masi balashu sanyak haki bakelaya mani ya u kelaya ai kajing kenya rohauta bakelong uniu blay jomi Israel balawa lamno negeri Egypt ba utrai wong Moses ngalai inu pailang hakmi ulong ba rendang kalau Moses udang dan hulum juga jingpin pa ulum juga dia slok kerja keren berubah ki kon Israel kimla ap hatrai lo la pentut kando Moses umwan la pensoi penki yo aran ban thao no do yu bale ban yalam biang syari Egypt kada gajim pentut gajwan jong utrai shenu kita gajong utrai shenu kita kular biki yalap silap jisula janwan kata roman yang ini tong yang ini teh yang penyeng yang kidur boleh yang enjoy dan gajing sobha pyrthei dan gajing penyeng yang kidur boleh tahu kensha gajing manik sot gajing pelong boleh yang kibrio lai ki kum ki mesaya kum ki nong penem kum ki nong pelat shanu trai shano blay long balatim itu basyane ahu brio ubakan ria no naga basyane ahu trai shano kata gajuan jo utrai uyai sha aslam kada gajin pentur gajuan jo utrai nama uyai sha aslam nam ta jonga da jongpi umman ya no ruban jatno ukwa ba baro kin yo jing penem utrai ule kumam kni kayam jonga jing bam tip en remen tau hukum ki priyo kaleng la kaleng bakin kala kabamot kadai bangan kala bamot kadai bingin kala bamot ban pai khamat se utrai kapor kaleng kat kidan sibun ke jing jah ka pyrthei ka bangi pen kre ban rong syo aja arbusan ka jing sim jaka jonga jing start pyrthei ki technology Hausnem arajar arusan kajing musliah jong kajing start brio ye kajing long kerpang jong kajing thau kajing palong kajing oblai de kajing start pyrthei kajing sukor hak pyrthei kan dan ni dan kami mensim khot jong oblai uban alam syakajing shisha ni dan kami ni kektian ke jong oblahi kadiga jing shisha utrai de oblai uni oblai de Jesus Christ oblai hap syaka pop dengan im mangi syaka yang ini kala kabamot nget ke gospel iyan ka pyrthei syakriya utrai kapor ka lingkot pai khamat show blai
Berat nak beli tahu beli kelak. Ka jing le niam le rukom bakin jak so berat nak. Kenang elam ke jat ben riu ke jing. Bat keleng ke yo sngau ikan ka. Khubor ka logum ka turoi jing ka jing khat ka jing kelak ka bamot. Kenok ka jing pen serwah. Ye ka jing khu ka jing obalai. Hakayo ka kot. Ka spa ka po ka pidon. Pet yo ka mi ka blake siar. Kamani alam siya ka jing manik suot, ka jing manik kray, ka manra jing tim, ka jing jong pi, ka jing jong ka jing ka sem, ka Shillong ka ta, ka ri ka jat ka jala, ka pyrthei. Namar batur ka jingwan jing U Trai. Pet yo, ni pelong blei ki brio, ni pelong mesaya ki brio. Dan tangwi mesaya balak selai unong penim juga pyrthei di U Trai Yesus Kristus. Lapan selayu ban peli ke bendi ke belak khom, ban pelait ke belak syak khom merau, ban penbenai ke senem ke beriang hon ke jung U Trai. Lapan selayu Yesus Kristus bau niat kaleng ke jaga ban leba ban penkiak kita ke berbela ban syaitan dau syaitan. Ya kini khnang lapan pa yuk khon jung oblai bon penjat no ke jing trai jung syaitan. Ka jing trai jung ka jing dom ka jing yap ka bak sot bak khrei ka bak syaitan. Baru na ka jing im jung pi ka jing ka sem jung pi. Haka kerteng ke jong Yesus kan ke riana. Ka jing tim barok ka bok sot berkhrei ka bot baman barok kan riana na ka jing im jbir ka jing ka sem jbi haka kerteng ke jong tra Yesus Kristus. Yesus la yap la tep ola mipat ola pendono ka jing yap ola penpa ka jing im ber ka jing bampot da ka gospel ka jong tra Yesus Kristus. Kelak ka bamot net ka gospel khot kerpat ya Yesus Kristus an pen im ya pi. Kadan kala jong ka jing pen im. Kadan kala jong ka jing pen im. Hallelujah. Paba korang ai ngo ya me dan ringkat bat ngi. Abalai jeng abang krene ke khobor. Abalai jeng pentut ke jingwan U Trai. Ngam ke pyrthei se ke jingmane bleithaw. Trai abe balai jeng ngadoi. Ma be ke pop jeng ma be ke pop jengi ke jet ben rio ka balang ngela pop persai me. Trai ngela peniengi ke dur bleithaw kensha. Abalai jeng kabayalam syaka jing manik suit manik khrei kabara jing tim ko Trai maap eka pop jeng jengi ko Trai abalai jing yelele pop persaya me kenrat bekora keren syaki pen pai pat ingi syami ko Trai daga jing trai ke bamayaan ke bapala jo mod semakot penim go Trai kirang ba kilong kemi kisamla kenong yalam ke jabri jungi kenong sarai balang kenong yalam gospel ko Trai abalai jeng maat engi ngila penkius kong ngila ra ila dia ko Trai ngila penjak buram ke kerteng ngila paria recommend jame ke balang ko Trai abalai jeng ke balang ke recommend rekam jame penyadat igit khot jaka barok ko Trai penyadat ko Trai bat mi maudong ko Trai ngin yang ko Trai ka yang belai ke baim ka yang tebe jing sai per ke pyrthei dom ha ke kerteng Yesus Kristus bana Nazaret. Tu filong ke belakir khu ke jong U Trai. Ngam syaka jing doi. Kiu Shillong juga jing penpau. Pelut kambon ke por ke jing doi. Namar. Ngiem haka kenta ke bakado syabingin rong syau senem arja arbusan. Ublayin kir khu pi bara nakam daga boramjo. Amen.